Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People mau ej circle kaladawa na sorkar jala bakan pai khamat lem shakadong kathan mau ej khamtam banwan ra iki kampan roy namar ba katega than kabadan ha west castles kadai kabadang sa den tam haki babon kiliang ha kajinge kendo bat kilat pathai khubor man ha kasngi pale jong katayo ka ar phunre tarik unailor nakaliang jong samla Anthony Umyong Presiden ke FKGGP mau ej circle ulupan senguru iki babon tili kimat jing dawa jong kaseng na ka sorkar bakan thop na bantaban penpiang noi ka office jong tanat Animal Husbandry and Veterinary banwan ra biang ka tanat handloom and weaving sya mau ej banwan ra ka bang nong kendong ha mau ej ban penyo noi ka high secondary school chaka ka than ban pen sted no ka bedai bat ka surok nong stony mau ej ban pen kloi ru ka jing tumu ban bu ka sub center hanong sba bat banwan ra noi ka police outpost pat kiwe ka FKGP jong ka mo circle mentakasi ha ka bedai bat ka kimat jing dawa ki bana kaliang jong i ka mo circle ngila bu na ka banta ba ka jingdon kam jong ki ba jong ka dong ka thain mo ej ti na kaliang jong i da ka wei ka sur rangkat bat ki para member jong ka mo circle ngila shong ya ka jing alang na ka banta ban bu ya kini ki mat jing dawa hak mat jong ka sarkar na ka banta ban penbiang ya ki jingdon kam ha ka bedai bat ki ba jong ka dong ka thain jong ka thain mo ej hi borok ka wei ti kabani kong hakaba na kaliang jongi ngilabu sakmat kalong hakabdai berka animal and husbandry veterinary kabaladon hapo jongka thai ka jongi hapo ka snong mo ej ti kumba kalong mata katai ka tanat kam ai ka jing sakri ka papura ya ka pai ba jong ka dong ka thai ki ba imja ha ka ri jingri na kaliang jongi kum ka seng idawa khmat jong ka sarkar man penbiang no kam tam e ban maramot shwa ya katai ka yeng ka bala jot hadu kata nang taru ban penbiang ya kidawai kidasin khanang ba ki paiba nori jingri ki yo jing mentoi lung ba da jing don jong katei ka office nakaliya jungi ka seng ila buru hakab dei berkani ka handloom and weaving ka baladon hang tei habok ka dong ka thai ka jongi hare kumba ka long menta ya katei ka tanat joka handloom and weaving kila de ban rakno na nagadau ba ngila yori ka RTI house name ar hajar kat pragi la deban pan RTI ban ngila yori ka RTI ba nong tre supervisor papej hak te ka akar udang don tang bala bu no la attacks no support sa ni habo nong stoin nang ta kumba kalong menswa ya ka jakar ukla simwai te nakaliang jong ki try khando kim aisu e ka jaka kumta kala semjing hak bede office ban bu te nakaliang jongi ka seng ngila kular ba ada nakaliang jong office ka kloi kemud ba ngila ban penyo ya ka jaka nak menta ban bu biang ya ka te ka tanat jong ka handloom and weaving hang te hapo ka snong mo ej hak bede bat ka tanat jong ka bang MRB Mekhalia Rural Bank mo namar ba kumba kalong meta idon tang hapo nong stoin tika ba semjing hadu kata yik ba nong kondong jongi panwan sadu nong stoin nagadau ba ka surok ka ba sniu tika semjing stom yaki ban wan ban don kam hakabdei beri kam pisa pilain te nakaliang jongi ibu ya ka jingdawa hakmat jong ka sorkar ban pli ban wan bu ya ka bang hapo ka hapo ka dong ka thai jongi hapo ka snong mo ej nang ta susu nakaliang jongi ngi dawaru syak sarkar hakabedei bet ka pulei ka puthei namar kumba kalong mentang ngi don tang hapo jong ka secondary te ki khna pulei ki balapas nang tei kemud baki haban wan yabe sya nong stoi ni sya shilong namar bakim don ki jaka pulei ki babiang kumta nakaliang jongi ka seng ngi sngodon kam hadu kata bana kaliang jong ka sarkar kan wan ban pli ya ka higher secondary hapo jong ka dong ka thain ka jongi hapo ka thain mo ej jongi ka seng ngi buru ki mat jing dawa ha ka bedei ka sarkar ha ka bedei ka tourism te kumba ngilap ban ngi sem hapo ka dong ka thain mo ej jongi ki don sibun ki jaka jong kai kariat sen au kani kariat sen au ka don hapo jong kani ka wa umyang bat ka don hajan marjan snong bat ka nong umyang nang ta su ka ksai leng do ka ba don hapo harum wa leng do kani ka ksai ka ba mi ka ba don hapo jong kani ka wa leng do nang ta kum juru kariat phalau hawa ruang ka ba don hamarjan snong serkon kani ru ka de ka wei ka ksai ka itanat ba na hak ba long ka wei na ki jaka ki ba kring bhai ki nong jong kai prathai ka liang jongi ka seng ni dawa hak de ba ka
tourism department bahkan pek yakini ki cenga jaka cengok kai perthai ki ba don kerhai hapo ka dong ka thai ka jongi ka surok na nong stoi saduk sa nongri nyobasan kilometer dan nak leng jungi man kepo nak kipor sipor ngil persang ban wat jeng tip te batak kan haduk mentak mun ba nak leng kat kong ke jeng tip jungi kolong ba kari ba nak leng jong ka government kadang ai nam ta ban le ek ne ka DBR nane ban katendar nam ta ki company ban le ek ne consultancy te bat njuro nak leng jungi ngila jalmi apa piludi jong West Kazil ba ki ong ba nak leng jong ka piludi West Kazil ki ong ba kin ma TBA habai di begini nak leng jong kipat kila persang kat bala ban sna ka bon bo ka proposal ban tang ban yo repair ya ketika surong na mau ai shadu sha mamre ban bu no ya katnan baripej ya ka kamrep kamriang ka agriculture department branch haktai ke area nomor kum mengitip menta kenai 4% kinong snong jong ketik area kidei kinong rep nang ta habai dei bat kin police outpost kaseng kali don kam banbu ya ketika police outpost nak menta ka jingsingan bat jong kinong snong ha ketik area kaseng karwajur nak surkar ban penstat ya bansna ya ketika substation kumbang ilatip menta ba surkar klatmu banbu ya ketika substation hapo nongsba tagumta kaseng kadawan nak surkar pagade penstat ban pensdang no ya ketika jingmu jong surkar